Ka Khasi Student Union hapoh ka jingïalam jong u samla Lambok Starwell Marngar kum u President bad u samla Donald V Thabah u General Secretary, mynta ka sngi ka 6 tarik u Risaw 2025, ki la leit ban ïakynduh ïa u Myntri ba dei peit ïa ka tnat ka koit ka khiah, u Bah Wailadmiki Shylla, ha kaba ïadei bad ka jingdawa ban pynkylla bad pynbeit ïa ki kynrum kynram ha ka tnat jong ka koit ka khiah bad ka jingshah kynthup ki arngut ki samla pule kiba nabar ban leit pule ka MBBS lyngba ka bhah jong ka sorkar. Haba ai jingkren ha kane ka sngi hadien ba la dep ban ïakynduh ïa u Myntri ka koit ka khiah, u samla Lambok Starwell Marngar, u la ong ba na ka por sha ka por ka seng ka kwah ba kane ka kam kan dei ban ïaid da ka jingkhuid jingsuba. Namar ha ka jingïohi jong ka seng, kiba ïoh duna ki marks ki dei kiba nabar jong ka jylla, ki poi sha ka open category, namar ha ka open category khlem mang na ka bynta ki samla pule kiba nabar ka jylla. Bad la mang tang ïa kitu ki samla pule kiba dei na ka jylla, namar ki samla pule kiba dei na kane ka jylla ki kham ïoh heh marks ban ïa ki samla kiba dei nabar jong ka jylla. Ha kaba ïadei bad ka jingdon jong ka SC hapoh ka reservation policy jong ka sorkar, u samla Lambok Starwell Marngar u la ong ba na ka liang jong ka seng kam sngew ïahap ïa kane ka bynta. U la pyntip ruh ba na ka liang jong u Myntri u la kular ba un sa pynpeit ïa kane ka kam, khnang ba kan long kaba ïaid beit ïaid ryntih bad kan ym jia shuh nangne shakhmat. Ngi sa weng beit kata kawei ka por ba don ba ngim ïahap hi ruh, namar ba nga tip ka jingmut ïa u Superintendent, katu ka don ïa u Superintendent, ngi ïahap ruh ba ngi ong ba ki kren shuh ki long transfer ba donkam na ku don long. Ba dei bynta ka SC pat, ba dei bynta ka SC pat ïa. Ka SC kaba kumno? Kaba wi kumba batai sama dalam. Em, katu kumba ngi kren, dei ma ki ki dang wat. Ïa wat pynksan, ong la don ha ka bynta jong ka army. Hynrei ong pura kini ki don, hynrei ong chief kini ki wat so. Mano mano. Ngi sa peit, ngi la pynshisha ngi sa. Ka SOP sma ki wara ang ko dolok ba kum telun da pynlut ka ki seat kumno kynjah na. Pdeng tu ta ka wara sa ka kyndon sma ki teng mut ba ai la ïa ka mon na. Hynrei tang ka daw jong chu nga dei wei chu nga dei tang ka daw jong nga marwei block nam ïa ki ba. Kum ta kam dei na ïa. Block transparent, block full ba. Kiba heh, dorong, kiba rit kam dei. To phi ne ma kane ka jingrwai ïa ka clause number soi ïa ka ba ST ïa ka pynthei phi ne ma ka long khang la phi khynnah jong. Phi ban pynthong kumta ka daw phi ong ki Khasi, ki samla phi Khasi la heh ba percentage. Automatically ka pun pun. Dei to phi ong phi ha jit la long teng teng phi lon ka don ka ïa sundat. Phi block. Ba ki lah ki samla phi jinglah kot bor ba dong stu ka thong. Kim dei ban block. Mala ki tan tang ni ka thong jong ka ST. Mut long ba block mo ki samla Khasi kiwei dei ban rung ka ST. Hato phi pdiang ba don ta ka SC hapoh ta ka RP? Haduh mynta ngi ong ba ngin ïahap, hynrei ma phi san ong don kata ka, don kata ka kyndon, RP te ngi ong pynshai ïa ngi ki ong saphah, te pynphah ka la shai, ki shah shong, ki shah. Phi khlem ki don u snem ïa uta ba la mih ka RP hapoh SC? Haduh mynta kim lah ong batai ngi ki ong don, ngi ong pynai ïa ngi, te ong ki lah phah, ngi te ngi te saphah ki. Jingwan ïakynduh na ka liang jong ka seng ïa Myntri ka liang peit ka ban ka kiang. Hadien ba ngi la ïohi ka jingmih jong ka list samla pule ba la pule ba la shan ïa ka sorkar. Jan man u snem ngi ïohi ka jingmih ka jingmih. Ngi jingkren ma por por ba ka dei ka long khuid, long transparent. Bad ka dei ka jong nongrim beit kum ka jingïoh ba ka kan tan ka ba. Te hynrei phi ïohi kine ki sngi trai nga donkam ban batai. Kiba rit mat ki poi sha ka open ki jong ngi da pynlong sah te ka jingsngew bad ka jingkit ka jingsuk ïa ka seng long. Da ki leh kine rukom ka long pynduh ïa wei na ar ka seng long. Te ha ka jingïather jingïatai, la pyni ba tang mynta u snem la don kata ka SOP man, ngi ong ba naduh ba ka wan jingpang klam ba ngi snem SOP snem. Ka don ka kyndon hangta, ka kyndon ba 9.6. Kaba ngi da ka seng ngi hap reng noh. Ba jied ïa kano kano ki stop. Ban ïoh rung kata ka bhah. Ba ban leit ri to ka ïa. Te sngewtynnat ban ong ba na ka liang Myntri ba dei ba ïa. Te ki don lang ki doktor, ki officer ba dei ba ïa. Ba ki kren ba i phi senti ba kum Khasi Student English ba kami sukmat. Kalau ni kam dun kam kren sukmat ka jinglong transparent ni kam dun transparent. Kumno ba ïa. Kadang heh mat ki Khasi ba don ba ki ban kita ba don hukum. Kata kam long transparent. Ngi kren, ngi kren, ngi anti ïa no, hynrei ïa. Oi, lemak ïa.